Da ka jingkhyllem jong ka sorkar jong ka Sheikh Hasina bad da ka jingphet noh ka jong ka na ka jong ka ri, ban wan rieh tngen hapoh ri India, ki khar Bangladesh kiba mynshuwa kim ju ïoh lad ban tih maw ne ban khlong maw na kane ka wah kaba don hapoh Marsanda bad ka Dawki. Hynnin ha ka jingkhyllem noh jong ka sorkar, ki khar Bangladesh ki la kiew da ki spah ngut mynne ka miet ban wan khlong maw na katei ka jaka. Ïa kaba la ju tip kum kata ka no man's land, lane ka jaka ka bym dei trai da ka India lane ka Bangladesh. Katkum ka jingïathuh jong ki briew na katei ka thaiñ, la ïathuh ba kane ka jaka ha ka por ba long Prime Minister ka Sheikh Hasina kam shah satai ïa ki ban khlong maw lane ka ban ban khlong maw na katei ka jaka. Hynrei mynnin ka miet da ki spah tylli ki briew ki la wan kiew shapoh kane ka jaka kaba don sngewthuh ka Dawki ban khlong maw na katei ka jaka. U Rangbah Shnong jong ka Dawki u la ïathuh ba ha syndah jong katei ka jaka kiew lieng jong ka Dawki, namar ba ka sorkar Bangladesh kam shym la shah ïa ki ban kin khlong maw, ki khar Bangladesh ki la pynlong noh ïa ka kum kata ka tourist spot lane kata ka jaka ïohkai ka jong ki. Hynrei mynnin ka sngi tang shu khyllem ka Sheikh Hasina, baroh ki khar Bangladesh kiba pynlong ka jaka jngohkai ïa kane ka jaka ki la pynlong pynban kum ka jaka ban khlong maw. Bad kane ka jingkhlong maw jong ki Bangladesh na katei ka jaka kan long ka jingeh kaba khraw ïa ka thaiñ Dawki, namar ba kane ka wah ka lah ban jah bad ka lah ban rngat noh ka um. Namar ba ka um kaba khlong maw na katei ka jaka ka rung noh sha katei ka jaka bad kan pynduna ruh ïa ka jingdap jong ka um ha ka wah Umngot. Na ka liang u Rangbah Shnong jong ka Dawki, haba kren bad u Sangot u Pyrta, u la ïathuh ba kaba lyngngoh ka long ba ki don ki BSF ha syndah jong katei ka jaka, hynrei ki BSF ki shu long tang ki nongpeitkai bad kim ju leh ei ei, bad dei na ka daw ki Bangladesh lane ki Bangladeshi ki ïoh lad ban kiew sha katei ka jaka ban khlong maw na katei ka jaka. Don i BSF te. U army um don? Mano IB? Army, army, sipai, sipai. Army te shim don ba shim. Um don mo? Ya. Te katu ka don ka video ba nga ïoh mo, ba pat sha ba ki don ki ma dep shad kiew ki liang wan tuh maw te. Mynmiet i ki pyni ba ki wan mynmiet ruh. Katu ka jaka kaba ki wan ba Bangladesh ba ki wan khlong maw ka dang hap hapoh India ne hap Bangladesh ne? Mynta de kam dei hapoh India. Ba dei Bangladesh. Ba long kini ba khlong maw, teng teng bad shane shane long ki poi. Sha ki bynta jong ka Dawki. Kumta mo. Long kitu ba ïa kaba mih hapoh Chymrem ba ki wan ba than ki mobile ki dei ki wan mynmiet. Kitu te mynmiet, mynmiet ka sdang tu. Hai. To ka dang hap ïa jaka Bangladesh. Peit mo ka hap jaka Bangladesh dei. Ka la dei no man's land te. Oh, no man's land, hai. Hai. Te phi ngi dang ngi leh kaei kaei. Hai. Ki objection beit te ma ki. Ki Bangladesh. Bangladesh. Hai. Te tang ma ngi theh khyndew ïa object. Hai. Ka lei ki dei hato hajan ïa khlong maw, BSF ruh jingshaw ini tip kuli na i ka dang tip ka. Hai. Mar ba kam don sorkar state tip ka. Te da ki wan kumta ki khamar shapoh no man's land u Bangladesh u BSF um lei ei. Ni shu peit ke tam nam. Kumba ka long mynta shapoh Dawki kam hato hapoh Tamabil kam don ei em da sing dei. Em don ei. Ka kan ja. Hai. Long ka shim, kini ki shim kabu phi ni mo. Hai, hai. Ka ma um don sorkar em. Kya mi ka ba man ma? Hai. Mynta briew hangne da ki phew phew hajar ngut. Mynta ki don? Hai, naduh mynnin haduh mynta. Shapoh ba synshar ka Hasina u ïa wan beit mynta ruh ne u ïa wan mynta hadien. Phi por synshar ka Hasina long kim ïoh de ban tih maw, ban khlong, ban tuh en. Hai. Te kam shah ka ban ka sorkar. Hai. Te mynta ba la kheiñ sorkar te long la shu. Oh, la man. U la ïa tih kaba man ma? Hai. Ki long na ki tih ni maw. Hai. Ki ka don jingktah ngi ni, ngi ni ka wah. Hai. Long ka ktah hynñiew rukom. Ki long don ni maw, long ka dang ïada te, ka um ka dang ne. Hai, hai, hai. Te mynta lei ki khlong lut ni maw em, te mut kane ka wah, te mut kan sa khiang sa rngat. Oh, ha, ha. Ki nga kat long u snem, kane ka level jong ka wah ka nang hiar, nang hiar tu. Ha, ha, ha. Oh, sa thiem don maw don ei shuh te sa bang la. Ïa khlong lut ni seni ma. Oh, te mynta long ka um te ka ngam, ka lang u ka ngam spah. Oh. Ka mut kata kaba thikna kata ba wan khlong maw hi ka dei ka no man's land dei. Kaba ka India ruh ka lah ban leit, ka Bangladesh ruh ka lah ban leit, tang ba ym dei ban ayu. Ym dei ban pyrkhih ka. Wat ban tei ki jingtei um shah no man snan ma. Um shah la ha. Kumba kato ka jaka kaba exactly kaba ki khlong maw ki khot ka, khot ka Dawki ne ka don la ka jong ka kyrteng. Hangne te ngi te ngi ong ka dei ka Dawki mo, hangne dei ka voting point jong ngi. Hooid. Te long mar syndah eh ba kane voting point jong ngi. Te hangne te ka don ka outpost BSF ruh. Ha, ha. Te kine ki Bangla pat hangto te la khot, khot kumno to. Te jong ki. Ka spot, Siawan. Ha. Ha, jong ki Bangla namar ba kim ïoh tih maw da bun bun snem. Te ki long ka mih noh tourism ki jong. Te kane kawei ka spot tourism jong ki. Siawan leh tourism, Siawan shong liang itu. Ha, te mynta bad kine i bad te. Kumba kata ka long hi mar syndah bad kata ka voting point jong phi ka. Dei. Ha, okay. Ha. Tang 900 meter eh na jingkieng 200 meter eh thai. Na don surok ano kan poi. Kumba jngai shu, dei. Kumba jngai lah, ha. Ta, ta.